Kuni vi baru ki bisi ini video nakapor ni khlemat te gani risi sajan ka khat lai trik jong benai Jun arjar pho bangan juba khnya di comment ki jong phi PPI hapo YouTube channel hapo ki video beladak hakabe day bat kini ka jingsna ki YouTube channel bat kiwe te kawin ki jingkali ka ba ka ba hamlong hit ba ka jingsha ka ba judan ni kini ki jing sokhia ba kata kalong ba myo ete ki view myo e kita ki publicity lani kam kiu shu ka view kam kiu shu ka subscription hakata ka channel ka jong phi te ka jinge ang ni ka de nakadaw jong ka content ka jong phi ka de kata ka dik baning kong tibat ka banga ngala ban pensai phi halor ka ni benta om kumno be phi phin yo ete subscribers ki jong phi lani om kumno ban yo ete ki view ki jong phi nomor kata lili kan ka nong consume ji shitom mi phi be phi phin yo view lani phin yo subscribers lada ka content jong phi kam hit te ka bamot ka content jong phi khaban hit ka haban long viral te hapo jong YouTube hi lada de be phi pila sedang ki don no kumno kumpak hat sam tli te ki list lani kita ki jat content be phi pila ban le na ki YouTube ka ba ka YouTube kla de ban bentamo ki dan hangni ki banga ngapik yani bata ki dan kumta ka film and animation be phi pila pasna ki film te ka dan ka auto and vehicle ka bamut be pila ban le spang ki kali ki bike ki motor be ki way te ka dan spang ki music ka roi ka put na ta lani ki pets and animals ni bolong ki merat nani ki jingri jingdom te nang ta khang bai day ka sports ka bai day bat ka bakajing ki travel events ni kajing lake plaji ti video ki balet nya ko ka rish ko pat na ko ki jakas ko pat bepeni ka patay mariang bat kum ta ter na ta kila bande kum ka bale game ru na ta ni kan ni bale vlog kum bale mga kum ni kan ni bale vlogging kum ni ti kala benong educational bat kum ta ter mo la khila lake ban shna la shna ya ka YouTube channel pin sa don ni kata ka option ya kata ka ba pipila ban jet hakanu ka benta pipa kwa penrung ila dia kum kita ki content ki jong phi mo te ka bamot ya kanu content ki jong phi ka ban shna phya ban pen kan thop hapo jong kini ki list kini ki ba don ka wala ai kani ka YouTube te ya kani content ka banga ngale kan thop ya ka hapo ka people and blogs ka bamot ka de ka rukom kamu ka de ka basna content kalong no basna content shimet ka jonga te bat ka badai kata ka vlogging lani kata ka bangile video blogging lani kata ka bangi share keren pat ba pi kum ni ling ba jong ka camera te andre na bata jong phi pan ngamong mo baro phle kum ta kum bale manga te la phidan ni kata ka sap kan bahae ban nga anu si mi phiru phle kum ta nomor bubun ma kita ki bala no la paunam ki bala kiu shahmat shaprang ba ki bala yo ki ya kamai ka ji ling ba ka ni ka bale vlogging ru kum jo te kidan kita ki moto vloggers ki banyak ki bike ki balik ben peni ka perthai mariang kum kita ru kidan te bat kum ta ter mo te rei ngam ong padi phi phin le kum ta kum ju rei le ya ka ba phi smooth tanat ya ka ba phi phila ban le te rei ka de ban long pat ha ka dur ju ka video ba phila ban thap pa YouTube khana ba ki we ki la ban pe te kumang ong yang mane ka video jong phi ka ha ban hit ka ha ban long viral ba ki brew kin yo pe ka ba mod season pe ki brew kin kwa ban share season pe ki brew ki kwa ban pe ki kwa ban yo i biang sa season te bat kita di kinja video ki ba la ban pen yo view yo phi ba la pen yo ru ye ki subscribers ki jong phi mo kamon ka ba la ban pen ki subscribers ki jong phi te la na phi pan jumot na nga shimet ka ba kumno phi la ban le ka content te ka basa ai na kaleng jong ka long kum ni kanu ko content ba hi phi le wat pen bot yano le ka ba long original te hoi mla la da kalong ka film ka jong la pinang man chna film le pinang man chna ki drama be ki short film le ya ka hoi ten rei khnang ma phila ban yo ye ka view le phila ban yo is subscribers what pen bot ye ki brew te la pidon ni ka storyline ka babiang ka thias te le ya ka tan ri le har kom ka badai khnang ba kanwan ra ki view bat kanwan ra ru ye ki subscribers na keleng te bat kani kanwan ra ru ki jing shania na ki brew ni ki pajba da lingba ki content jo phi ki ba phi le te nomor bali ngong phi ba wat penbut ki brio nomor kalong ba ngamong ba ngin sulong original sa mo ngin penmi sa tang kita ki belong original belong thmai sa consume shitom nomor buni ki video bengi ngile ni ki content bengi le pa YouTube ka dei ka jing yo mensim nanu ti ba mo ka jing yo mensim kala bandan ka jing ya sri ma ni tai ti henrei kamut par ba phi ben chu penbut thik nomor bali
la phile kum ta kamut ka competition ka jur ha ken shubul la lap na shu nuksan hani la da we la do uba a ulale da ka we ka film shapang ka jing e la phi ka kong b phile ya ka we sa ka we ba film ba di shapang ka jing e hi tiga bomot kadan competition gan kamut competition tiga bomot kamut ubriu kamut ula banjit ka khambes jong ini ne ka khambes jong ini ndai habukut kasing kalong kum tai le pipet ki video ru pin poi ban jer ye komi kita pin page ru pin kloi ban pin compete hapding jong ki ba khamla ka jong ini ne khamla jong kani ti henrei da phile pat da ka balong original kamut pishna la ka jong competition gan kamut pishna ya la ka jong ka market ya la ka jong ka no kay ka jing yale ka bakibriyo kinomla ban yale epi kay ka bomod na pishna pat ki kinja video ki balong phla ki balong thamayam ka mod namdan manung ben bodi phi te la phile kum ta ka besam te ka wi ni kinuksa ka bangala ban ai hani ka dei itv parlok jaga bangala ai ka wi shout out na ne bangala ile ban ai promo baret ba kata ka dei ka khasi data channel mo ka wi ni ki video jong ti parlok jongi bela deble te hakapur bi sedang gilang dong kya gi subscribers andre nakadaw jong content ke jong i ke ba i isna kilong pair kilong phla bat kilong sutana hadu kata hakaba hadu bi kibriu kimju along lo kim artatin nganya wat phiro por bi page ke tu channel phila ban page man taru kumjo lar page ka channel ke jong ki phinnom artatin ban subscribe mo pinam arati men subscribe ya kata channel jong ki nomor li ka don ko jing men toy ba khrawa bar kalong phalaru bani ki wi channel ka khamlong phla ka khamlong janai khniat ti bata ka bali akum ta kamut ka penlong yang gi bani ka penlong yi ki bengi ngin yo ka jing shania ka jong ki ka penlong yi ki bikin ai ya kata ka nong ki jing tip ki ba janai bat ki ba shai bat ki balong ki informative lan ki ba ai ki jing tip ki ba kan sai ba na kalong haka liang ka ki khanatang lani kinu ru ki baki ki ju melir bana channel ki jongki bat ka penlong yengi ki pajba ki riu pajba ban shania hakata ka content ki jongki te kaba sai hangni kelada ngala benong ban supen kut hakani bentadi kalong ben lada kalong kanu ru niki list ki badan hapo youtube ba pipila ban penrong dei kabamot ka dei bit ban dei shapang jong pil lani shapang jong ki pajba ki pajba kila ban pen yedei gen lada kadai makna subu mata ka jinglet shapo sora mo lik pen i ki ksat pen i ki ki wa ye nei tumot lada pen i bitang ki ki wa kamot to biang hi tenri lada phi ai pa di ki ba jing thu khana le phi ai pa di ki bat ke jing thu khana jong hale jing thu khana shapang jong ki briushnong ka jing thu khana shapang ki khna ap masi shubo tu ka jaka ki noni khwai tu jaka kan no kan long ba sutana ba kata rukam ki briu ki la ki mat pen ye dei iwe pa te hakani rukam pat long ka pensok ye phiru ba phipin wan ra ru ye kita ki content ki ba pher bela ban long ki ban long thamai ru kumju te kan pensok ru ye phi kumnu ba phin shnar marble la phi la da kalong original hi kan pensok ba phipin ba phin osi ba phin yo subscribers ba phin yo ite ki view mo te kumban chipen kot wat pen bot yenu ru le kata ka ba phi song tanan but ba kongsan ba ba phi ha ban tip kalong ba ya kani ki youtube hi la phi perkhat ban kius pa no wood manta po sisna marsnem kata kam dei kalenti te nomor ba kani la phi page ki youtube hi la phi kwa hi ban kiu ha youtube hi ha ban perkhat la de hadu ko mashipo khat san snem me ye ban phi perkhat ya kanu ko content ban sna po youtube jo phi perkhat ba phi la ban ya hadu kata snem ka baduna e san snem ye phi te ban ada phimla ban perkhat ila di ba phi le youtube hadin san snem ru so ba wat le nomor ba kala long no ko ba shi le bang jano te la de ba shi le bang ja ko la phim kamai pisar mda le ye te ndai la phi kwa ban kamai pisa pi hab ban yo i la de hadu san shipo snem khat san snem hadin khnang ba ka ka content ba phi le kam dei ba phi shu le na jing bang ban si ndai ba phi shu le da ka jing smooth tanat ba da ka jing kamut phini o man sim kan man ka por kan num long e phi lo ni mta ka singi kan sna content da kai kan num pai ka ta si re man ka singi phin kwa dik ban sna content nga hang ni bun apne jo phi subscribe ini channel kala poi mta like ho hajar mot e ki bring subscribe te ka buram mi phi henre nganong phi kan ni jing sha ka long ba hadu manta ngampat
pelit jingmut kata katnu ngayo katnu ngan kamai kumnu ngan kiyo kani boro bangali ramar bade mga sultanat banle bang sultanat ban pinsyai phi ban yarap ye phi kita badal ki bakwa kini ki jingrap kum kini ki ke lima ni YouTube mo tinre kum banong pada kaliang ban kamai pisa kum ta ter kuman situ hoki kha preng jong phi kampat don kum kata jingmut ngaliang jonga kabumun ngale kani de jing sultanat jonga shimet tebat nga kentu yi phiru ba phi phenle shwa ningkong dakata rukom ba ka de jing sultanat shwa jong phi shimet bat de nangta kan sapoi pat upod ba phi phila ban kiu hakani ke benta wen kita ki YouTube PewDiePie nga ngeng bon play phi phitel le phimte phila ban le hakasang nga jong udi ban po Sweden na nga bakla uni ka jing sapor bu sedang ule ini ki game lalong musle klebet ten ri ulas sedang la katu kan isna menta ten re pat menta ula de we ni kita ki YouTuber ki ba paunam tam berus pa tamru hapo kani laong me hapo kani perthai hakani perthai te udi we ni kita ki bayo kamai tam bun tam na ka YouTube te bat baro kini ki ba jam sha phlang ini kani gransan ki de be ki ba sedang da kata jing sultan na jong bat mdi na kata daw ba ki kwa pisan kwa berus pa hot ke pisan long dan kam kamai ke jik long dan kam tinre ba phin la ban ya chakmat ban jam sha phrang ba phin long consistent lani ba phin yai ne hakata ka jingle YouTube ko jong pi hap ban yo hi content ki ba tikna ba pi hap ru ban yo i la de hadu kita ki san post nem ki banwan khnang ba kani rap phi be pinchna content ban wan ra ru ki breu bekin subscribe ka channel ka jong phi mo te phila ban le ki game ki dan ki ba ki las dang wan shanga pan jing rap ki babun ba ki liam te ki balas dang ban ong ba nga kwa ban le ki game mo katar kala ka best pala ki le ki game le mata bun ki le PUBG ba ki ngai bun re phi start ban le ka game te wat ya katar phila ban record phila ban post for YouTube kam lo di phile ka game phi thabi do phile ka game phi thap for YouTube phila dan la jong channel way ban te bio la channel si sngi yo ka hit ban ta video jong phi ti kum kita ki dan ki bas ki bathan mula to bong phi to kasien dan preng jong phi ki baklish phang te bathan mula katar best palat phila ban yo kita view pa YouTube ru phila hi kai ki ru kum jo ti dan ki bathan snyo ki dan ki ba than jan ki dan ki ba su jan ki dan ba sat jan ru la ban nong kanong ru ka video nomor ka hap hi ban long ka video ka hap ban long me ka content ka ba ki brief ki ban penyadai kila ban relate kila ban peg ban kila ban share ru mo te baro khaji kata ka sabe tang ki jing mo chup khat ki jong phi ki jing start ki jong phi kum no fishna content mo te nrai ngam la ban patai lut baro khaji nong sedang kloi ban yarap te sa drop in hapo jong ni comment jong ni video ya kita ki jing kli ki jong phi ngan ile ban penshan ka post por nrai hari video ka ki jing juba jonga ya kita hi ki ba kum no ki comment ki ba ki map ya ba kum no ki content ki ba phi phila ban le te kumba shupin ko hi ki content ki ba phi phila ban de phila ban kin tho pila de hakini ki khatsan teli ki ba ka YouTube kala ai tin re like nang ta phi ban chna ki content ki balong themai ba ki balong original ki ba tang phi phila ban de bat ki ba phi snow tanan ban le atra sai nei to tala biang tang kata tingin saya syam yang par phi ko video te teng jo ka di Fernan Rani nang yai page nang subscribe nang share ru ikini video sa kita ki badan kam thram kan long jing toy kala ban num long nge jing toy phi ba page yo phim kwa ban chna ti YouTube video tin re na bata jong gitu pat ki ba kwa jing pen sha halor kani ban chna YouTube video kumno ki content ayu bing la ban chna ti subha ban share kini video bakan long jing sha na bata jong kir kum ju mo ti sanang ye kili ti jing kili bo hapo jong ni comment bakan ay juba ko bos ko ipat ti nge session biang pat phi ko video hagi sing ban wan te khulai